Meghalaya SSA School Association MSSASA haka arpulai terik risau arjar pesan kalapen long ya kejelang pai ba ban kren halo kejing ai jing kularu menteri rang ba kejalau Konrad ke sangma habai dei bat kimat ke jing dawa jong association hakani kejelang kepala penlong Hamadan Malki lawan bani simenta nadu kino hikai ki badan hakasatri jong ka MSSASA bat kumjuru jong ka Meghalaya Food Teachers Association ki balawan nakeleng kejela habakren sikla pthai kubor uba Aristotle Rembai presiden ka MSSASA ulong banakaliang kino hikai ki larai ban pliang ya jing kularu menteri rang ba kajela haba kata ka bekentop ban simti hi ka sarkar ka school SSA bat kumjuru ban aya ka structure nak benta kino hikai SSA. Lumlang hang ni Hamadan Malki ni menjur nem bangin pediang ya kaneka asyran kepala ai da ka government haka meeting kepala chair da honorable chief minister Isar Konrad ke sangma ya menjur ya menjur ya menjur ya menjur Maro ki members ki jongi hadap khasi bat Giant Hills region kilawan sagani ka general meeting menta kasengi bat ka basaw tunat kalong ba hadin bangila adep pensngeu yaki yak assuran kepala ai dari honorable chief minister Sarkar Konrad ki sama aga meeting ka ba ila court country jong 9 Oktober aga ba dei bat ki jimperulong ya atri ki mat jing dawa jingi kino hikai SSA bat food teachers kebanong kong kalong ban take over yakini SSA school ada ka sarkar bat baar kalong ban pentrikam ya ka pay structure na ka benta ka jingsiu ya ka tulop kino hikai SSA te hadin mangira dep ai ka jing pensyai subaro kino hikai ada ka wei ka sur unanimously ngila shim ya ka decision bangi diang subha ya kaneka assuran nani ka jingkular ke baai dari honorable chief minister Isar Konrad ke sangma but ni simro ya kane ka kabu ban ai khublei kerpange i alor kane ka senjam ke bana kaliang jong ka sarkar under his leadership as a chief minister batum joro ya minister in charge education Isar Lakmen Rembui but ya baro ki senior officials jong education department ba ki la sim ya kane initiative ban solve ya ke isu jong ki no hikai SSA food teachers but ki wei ki category apa ki state Meghalaya once for all lanu ki kan penteri kami kita ki meeting demand apa kane nak kalian jong ka katkum ka assuran kepala ai dari honorable chief minister Long Shai ba nak kalian jong ka government kan sebenarnya haswa jong ka 8% trik jong benai December arja pusan ya ka policy decision kebakan sashim ha kebai dai bat kini ki arti ki mat jing dawa jongi bat kane kan prekam nado shitrik jong benai April arjar atumpu patu tik jing ai jimut jong ki lakut ki labyang katu pilahun mo ki kan mo chief minister kin sadon sakatu kane ki benta ki bangai gidang haban ya kren mo bat na kaliang jong honorable chief minister ila ong shai ba ikwa ba hapo jing ni arbanai kata November but December kani ka por kalong very important long very crucial na menta ka jong education department but kini kino hikai ila ong shai ru bala don kambani kendo man kaskiri kendo bani ya kren ya kani ki kini ki katu kani ki chupen bai but ikwa ru ban pendep kloy ya kani la punu hapo jong nai November khnang ba ka government kan yo ban penbena ya ka policy decision jong ka aswa jong ka 8% dik jong nai December arja arsa lanu ko dengan next meeting jong pi kepada ba kani ginang up ya ka jong betip na kalian jong ka education department Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya